Ka IQ ru kala launch ya kana ka flagship phone jongka kata kadeka IQ 15. Labun bha ki bala excited ya kana ka pun khamtam kitu ki baklan ban la kai game. Kana ka IQ 15 kadeka successor lana ka bami pateng na ka to ka IQ 13 ka bami menin snem. Kana ka IQ ru kalong kumbal long ka to ka OnePlus kila skip ya kata ka 14. Ngathara phila itip ya ka daw bale kila skip ya ka to ka number 14. Namar ngaladep ban yathu ha ka to ka video jang ka to ka OnePlus 15. Lada pimpat yo i ya kata ka video jang ka to ka OnePlus 15 phila ban late page hadin jang kana ka video. Ngan sabut ya kan link jong kata ke video hapok ke description jong kana ke video lane hapok ke pin comment ngi ba une benar bar kampun ki phone ki bala dep launch ki deki flagship phone de lane ki phone rem dor kum kato ke OnePlus 15 ka Oppo Find X9 series bat kato ke Realme GT8 Pro ya kana ke Realme GT8 Pro ngaklem ya por ban shina video bat bade artat ngai ka don sibun kita ki jing tuna jongka walada ka de ka flagship phone lane ka phone rem dor ro ladangan situ lengkot ya kita ki jing tuna jongka ki ba amde bakan pendu kilong kumne kaban kong katahaka kamera jongka kietu bakam dabiang kataka optimization jongka kim da best kidur bakasyon namar kamla bha ban proses ha katagor kom ban itenan kilong dum ha kidur bat ki kam ka contrast nangta ka ba arpat kataka jing duna jongka kata ba ha ka display jongka ki claim ai ya kataka LTPO display la long flop bha ban pendu ya kane ha ki phun rem dor nangta ka balaipat ka jing duna jongka kata ha auto USB port ki claim ai da auto latest version kumba IQW ki phun rem dor da auto USB 3.2 Gen 1 handre kila ai penban da auto barim ubaki ai haki pun tador kata da USB 2.0 bat sakana ka we ki athu baka khamhin habale yaki heavy task hoj hakana ka Realme GT8 Pro ru kila ai da processor ubaklan bortam da auto Snapdragon 8 Elite Gen 5 ubaki ai hakatuka OnePlus 15 handre na ka da bakam biang kata ka optimization jongki teka salong kumta bat nalor baka don sibun kita ki jing dunaru layo i bakal anang kham kiu ka dor jongka na ka baju long man la usnem ya kana ka jing kiu dor jong kini ki phone rem dor thmai mentam la shakta shaki begi brand ru kum ka to go OnePlus 15 ka Oppo Find X9 series bat kiwe ki ban sa launch bat ki bala dep launch ru bat ka daw ba kila kiu dor ka de bala kiu dor jong kitu ki chip ba pendon kam hakine ki phone rem dor te anyways ginya point ha comment topic jongi kata bangin nyepik ya kita ki features bat ka dor jong ka IQ 15 ka baki dang shudap launch thamai te kat ba pidang nyepik wat klet ban ai ya ka like jong phi bat ka to ka hype jong phi ha kana video bat subscribe du lada ki kwa ban nang yu isu su kum kine ki jat video ki bay de sepang ki phone bat ki we tag update te ya ngin sedang man page ya kita ki features jong kana ka phone ngin sedang shwa ha ka design bat ka build jong ka design jongka terkadang ya stream bat ka to ka bamanin snem ka IQ 13 ka e premium ha ka looks jongka bat nang tu nasat ka don ya ka to ka IQ branding jongka bat ka to ka san jongka racing flag bat ha kana ka bentapat barok saudong jong ka to ka kamera modul jongka kala don da kita ki multicolor LED lana kita ki dynamic lights kine ki rekam kum ki notification lights bat phila ruban customize ya kita ki lights kat kum ka jingkwa jong phi tenang tah ke build jongka pat ke body jongka kisna dagi metal lana ki aluminium bat ha to ke bag jongka pat kisna dagi glass bat ki long matte finish ha ke thickness jongka pat ke poi pra pon iwe bat ha ke jingkhia jongka pat ke poi hadu arspa arpu gram nang tah ki sim card ke support dagi dual nano sim card bat ke support ru ya kita ki e sim card nang tah ke IP rating ke support daga taga IP68 bat ka 69 kamut kala long ka water resistant nang taban unlock ya kana kapun ki ada ka under display fingerprint da kataga ultrasonic sensor haki kolos jongka pat kana kapun ka don arjan kaban kong kataga legend white ka ba arpat ka belang temen tapat nyepek haka display jongka ka jinghe ka display jong kana kapun kalong 0.5% inci da kataga 2K LTPO flat AMOLED display balai thu ru ba kana ka display jongka ka kambas ya ki begi display jong kiwe ki phone Android ru namar bakala penon kam da kata jet display kabakane ke Samsung ka judi tang ya ka Apple ban penon kam haki display jong ki iPhone jongka kata da ka Samsung M14 OLED display nangta kata ka 10 bit ka HDR10 plus ka Dolby Vision ru ka support kana ka display jongka bat kala don ru ya kata ka PWM dimming da kata ka R1000 Hz nangta ka refresh rate pat ka support da ka 1000 Hz bat namar bakala de da ka LTPO display tekum ta kana ka display jongka kanla ban adap nadu ka 1 Hz hadu 144 Hz nangta ha ka brightness pat hadu R1000 nits kata ka high brightness mode jongka kata kadang datang ka high brightness mode jongka 4D ka peak brightness jongka pat ka poi hadu 1000 nits kata ka mode kana ka display jongka kalong bright bha lana ka shy bha lada penon kam mar persya ya ka sengiru bat ha ka sin ka banangkong kana ka IQ kala airu ya kata ka anti reflective film ha kana ka display jongka
Kane kan yarap ban penduna ya ke reflection jong ki lights haba phalang halor ke display jong kana ke phone. Ban nangta ka to screen to body ratio ru lane kita ki benta bayong jong ka to display jong ka kila kamrin. Ha ka screen protection pat kila ada kata ka search sensation alpha. Kane ke display jong ka ta kala best pelat namar kala biang lut nadang sedang kita ki features jong ka. Teman-teman ini pet jauh chipset jong ka. U chipset lana prosesor kila ah kana ke phone kata da Snapdragon 8 Elite Gen 5. Bat lain nanometer kisnai u. Une prosesor kumbang itu hak to OnePlus 15 udah batamai bat udah ubah client board tam naki Snapdragon prosesor. Bat kumba PTM karena ke IQ ke kam 6 hak yang ka performance. Namar ki kam fokus ya ki pun jongka haki performance laneban lek kai game. Tekum ta kaneru ki kam optimize ya kana ke pun hak performance jongka laneban lek kai game. Ban lek kai game kum ka BGMI bat ke Call of Duty Mobile kana ke pun kala support daga sispa RPU FPS. Bat nalor kata kalau don ru ya utau extra chip da utau super computing Q3 chip une unjara ban penklan cucu ya ka performance jong kapun hakapor ban lek kai game tekumta ban activate ya uta on sadon ka option hakapor ban lek kai game ubah pila ban setup ban kam smooth cucu ka gaming experience jong pi bat nangta ban control ya ka hit kam tam hakapor ban lek ya ki heavy task kum ki games kila airu da kata ka India's largest 8K single layer VC cooling system ladangan ciu tu simple kane kalong kum ka plate mo ka kenja plate ka badon hapok jong kana kapun ka ba absorb ya ka hit teman-teman ini poi haka software jongka haka nak pun haka sin badang kong kila ada Android 16 out of the box mah bad utau Origin OS 6 bad kana ka pun kade ka badang kong naka IQ ka ba ada uneu Origin OS utau UI jongka namar menshwa haka to ka barim ka to ka IQ 13 ki ada utau Phone Touch OS 15 ubarim ma utau UI jongka tenang ta haki update pat hadu sans nem kin aya kata ka OS update lana ka Android update bat hadu news nempat kin aya kataga security update ta hakane kaliang ru la kambiang namar bakin yo kambun snem kataga OS update laneka software support tenang ta haki AI features ru kadon cibun teli kumbadon haki weki phone repdor batmai menta teman-teman haka rambat ka storage jongka kana ka pun kadon arjan ka banangkong ka base variant jongka ka khat RGB ka RAM bat ars pa san pun 2GB ka storage ka barpat ka top variant jongka ka khat 2GB ka RAM bat sanspa kat RGB ka storage kajat RAM bagi lah hagan pun kata daga LPDDR5X Ultra bat kajat storage pat ki ada ka UFS 4.1 hakan daga liang ru kabiang palan teman-teman ini pej haka kamera jongka kana pun kadon light lagi kamera jongka nadien bat barok kita ki dedaki 9 megapixel te ka banangkong ka primary kamera jongka ka 9 megapixel bat ka support ru ya kata ka OIS bat haka sensor ki ada ka Sony IMX 921 haki video maksimum kalak ban shoot daga 8K 30 fps bat haka 4K pat kalak ban shoot daga 4K 60 fps tenang ta haka to ka kamera ka ba arpat ki ada ka 9 megapixel ka to ka periscope telephoto kamera bat haka sensor jongka ki ada ka Sony IMX 882 bat langba kana ka telephoto kamera la ban zoom 3x daga ta optical zoom bat hadu 100x pat kata ka digital zoom bat lai thuru haka ban shon ya kidur portrait kana ka pun ka support nadu ka arpula hadu sispa kata ka zoom option lana kata ka focal length tenang ta haka to ka kamera ka balai pat ki ada ka 9 megapixel kata ka ultra wide kamera ta haka front kamera jongka pat ki ada ka 8 megapixel bat haka neru ka support daga 4K 60 fps haki video haka pun ka bakam fokus ya ka performance lana ban lek kai game ta kana ka kamera jongka ta ka labiang handre ban ya compare pat bat ki pun ki bakam fokus ya ka kamera lana bakam optimize ya ka kamera tekane ke kamera jong kene ke pun kalak ban kodbor bat kita namar kumba fitip bagi pun ki bakam klan haka performance ki kam telot kata ka optimization jong ki haka kamera tekane ru kalak ban long kumta teman-teman ini pe jauh bateri jongka kana ke pun kila ada 9000 mAh u bateri bat kila ada ujat bateri batamai da uta 4th gen silicon anode bateri bat nang taha charger pat kila ada utau sispa watt u flash charger bat kana ka phone kala support ru ya kata ka wireless charging dau 10 watt bat nang ta ka support ru ya kata ka reverse charging teman-teman ini poi haki weki features jongka kana ka phone kadon hadu khat khandai teli kita ki 5G ban wifi ki ada wifi 7 bluetooth ki ada bluetooth version 5.4 NFC ru udon utau IR blaster ru udon haki speaker kila ada ki dual stereo speaker bat haki mic ru ki ada kita ki dual mic nang ta ha untuk USB port ru kila ada latest kata ada USB 3.2 gen 1 bat baro ki sensor ki badan kam kila download hakana ka phone teman-teman ini poi haka main mo kata kedeka dor jongka ka dor tra jong kana ka phone ka sedang nadu ka nia pu arjar kendai spa kendai kata ya ka to ka khat RGB ka RAM bat ars pa san pun 2GB ka storage handre lang bagi bang offer pat kalak ban hier syaka 100% hajar nang ta ka dor tra jong ka to top variant jong ka pat ka poi nia kendai hajar kendai spa kendai
Prapeo jarmo kene. Te hakane ru leng bagi bang offer kelak banduna hadu nia hajar nagatoga dor trajongka. Te pilak ban pej hakane gadur ya kita gi dor jongki bat kita gi bang offer. Bat ya kene gapun em kin ditang naga Amazon amde naga Flipkart. Bat katerik bakin sedang bandi nengkong kata hakasi terik jong ubnai Disember. Te kumbang ai thu menne banaga daw ka jingki dor jongki chip. Bat kita ki memory chip, bat kiwe ki parts jong kini ki phone em. Te kumta kala perlong yakin ki brand bakin penhek dor. Handre la daya compare ka dor jong kana ka phone. Bat kito kiwe pat ki phone ki bah ka juk ka kerdan. Haka to ka dor bakal ai offer te kadang khamla kane. Te kumta ya kito ki balak ban afford ya kana ka phone em. Bat ki bakham don kam ban lek kai game te kana ka phone kadang biang. Ngan sabuk ya ka buy link jong kana ka phone hapok ka description jong kana video lane ha ka pin comment. Lada fikwa ban thit lane ban supej kai. Handre yangi pat ki common user ki bamla ban afford kana ka video kan long tangka tech update video lane ka knowledgeable video. Lane ban tip ya ki jinglong jong kinegi phone rem dor. Tementang atrai lang ba kana ka video jonga kan nyerap yapi ban sel thu ya kita ki features jong kana ka phone jong kana ka IQ 15. Bat ya kito ki balak ban afford ru kin salak ban decide kabiang nem ban thit ya kana ka phone. Telada pisngau yo jing mentoy na kana ka channel jonga pilak ban like ya kana ka video bat subscribe bro. Tengin siam hakawe pat ka video jonga kublai sibon.